Lem belajar keting, ngatrai PUI yang kata, ki pat baru ki bit ban ke sansnem. Ti hato, kamlang ke jingla range le, yang ini kum ki pat ba, yang ini kum ki longpi ki longpa, ki sabla, bat ma piang ni, ki badai hapok kan ke konstituensi, pim siang le range, bersyak keren ben, lang hidup kena kendaru, ngidam ke hok ublei ulasna kerpang ini, ublei ulatau ini, bagin long. Kita kibriu ki bakar pang omdan mano bala ban pelong brau yati deh lo jeng kata gunung rim bagi yoi bala da upat ba uduk ulbet sibet ya kan bisa ada bibiang ka kam ka jam ka kamai ka ji nangta pinbiang haka jinglong haka jingim haka ying ka sem pinbentam te ya betul ka sanspa si hajar ka hajar galai hajar bad mentang ko ban yetu yapi ba mental ade ka por election Baladai ke collection kini kinong nikman kiwan haki televin ki jongpi kiwan banyak kendu ipi kina ipi sanspa siajar haga kerting jong bai kot haga kerting jong bai hospital haga kerting jong bai school haki kerting jong ki bai picnic nangta ki bai kali nangta ki bai uniform ki bai tip kot ngaju bu ya kene ki jinggili ka sebangalin Hatu pi hangi hapo sinong masar pi ju play school kun tang swa ka election ne pi hapan play school malla ka sanslem pi ju play school ki kun tang swa ka election sang ne malla ka sanslem ka kamram jong udong likhan kamde banai pisa omde banai by school omde banai by uniform ka kamram jong u ka de ban penbiang ya ki school ban penbiang ya kinong hikai ban penbiang ya ka tulop jong kinong hikai ba kinong thia hasurok Yo iam kinu hika jungi mani kini ki por rade ki thia asurok kila dai ban penbiang ye ki school ki hospital nangta ki surok bat ki jinukam hapok isnu ki thau lada kila penbiang ye kini ki pat ba jungi kim don kam ye kini ka sanspa bat ki si hajar le kata ka san hajar namar lada pidei minister lada pidei MLA ro pidei hite ubreu ni ngide paso sarong wala da ngiduk andre lada ngi biang ka kam ka jam Nimde bersat temrau hanuri hanu. Nangta kadang mai pi. Kejingkala kamde hakini ki parti. Kejingkala kadai setang ha kini kasur jong upat ba. Ban ngejuang ba. Lada mapi ki pat ba pimpin job ya ka parti UBPP. Kamde syuru tang kasur jong upat ba. Kanderu ka bor jong pi upat ba. Da kini ki MLA kini ki kertong jongi kena yo benron hapo yin dormar thawan kan long ka bor jong phi kam de su tang ka sur jong phi kan de ka bor jong upat ba hanta gin yo i ba kini ki high level ba upat ba ru udon ka bor am de tang ma ki ki badan bor ka bor uble ulapan khamti ulapan ku phi piton ki ikhtiar ka sur jong phi kan mau balada ibaman lada phi penjob ibaman ba uklemra tang ya ka sur jong gitu giba penjob yo unra ya ka sur jong ka konstituensi hi barok koi hangte hapo assembly hapo secretariat